kami menuding ceri kum gadak ban penne pensa ay kamariang ha kan ka sumuli ay uni ulong ka jing sedang bat kanuksa ya ka jing I ya ka klau ka betap ya ki sim gido ya ki merat ki Namar bakasngi baka pertai shit lop kan rakhe ye kasngi penne amariang kahap ha kasngi uble ki babon kitna trekam jong ka sarkar bat kinong shoshnong kila penlong no ye ka jing rakhe ye kasngi penne amariang menta kasngi sajan ka sautri ku jelio araja arpoar kabas notunat ka long ba menta kasngi kenhun jong ki engineers jong kari India kablatip kum ka institutions of engineers Meghalaya center kila her chagash nong maule West Khas Hills ban rakhe Kerpang ya ketiga sengi da ka program thungdieng harangkat ka jinga trailang bat ka dor bachnong ka village organization bat ki samla jong ka mauli sports club. Ia ketiga program lai lamda uba Makarsan mauli executive engineer ka MEECL Shillong. Shua ben sedang ya ka jing thungdieng lapanlong ya ka jingalang balengkon ha ka balapan senguru ya ka result jong ka essay competition balapanlong da ka mauli upper and higher secondary school bat ka jing sam ya ki kusnam. Sudah senang akan tu ya ki kun senang kun tahu baru bakin sumar ban penek pensa kemariang ban ya tungding ban sumar ya ki ding kisi ban sumar ya ki ja ba im baru teh kena kepor ni ya don lang kat ni na kum ta ban penpau kena kesni kum kawol by rumende na ke benta akan ke senang kujungi ni sim benta mentah akan ke sau tarik kan ka wei si benta kalong ban penne ya ka mariang kumbang ito hang ni ka team jong ka world environment day mentas nem ka de only one art ngidon tang ka wei ka perthei ban im ngim don su ka wei ka lat ban im sawei te ya ka ne ka ba ublei ula ai ka dei bangi ngin penne ngin pensa kam dei ka kamram jong no kade ka kamram jonga ka kamram jong pi ngi lale ka program kane ka program thungding ngi lale thung hang tai ha ka sunong lungkhoi ka sunong jong I chairman jongi ba Ezekiel ngi lale thung I maladon kumba khatar khatlai snem te ha katai ka snem shwa ka covid ngi lale biang ban thung ngi lek ban pet ngi yo I kiding hang tu kila jorong hadu kumba lai phoput katno ngidap daga jeng kemen banyu iru ki ki wadu nang tu kimi te kani habang perkhat sapang kani ngi aingu yu blei ka Meghalaya la thau kerpang ngadai ubre ubasang bang ngala sang keleng ki state jong kari India haba ukun jong oleh pulis ada radun ngalek satai te don uperlok jong hang tu pok radun te pensang yang keleng ka jaka te kawai ka ba iplabat ka ba kerpang ka Meghalaya kalong ha pedeng jong atli kilum ki bodon kiding on mi bai ka wadu ngatrai philap kumta handre satai terkhong rau ha pedeng atli kilum ru om don wadu ha pedeng lai sautli ru em handre ka Meghalaya ula ai kerpang te handre ka ba susi kalong bangi kum ki breu ngimnang ban sumar hakapor bangi dang ngadang tre sanong po takapor snem prapu sao ter kumtu dan ki prolog jonga na ngade na West Khasihi na po nong ba benter tingalami na sinong na du snem nyo puar to kapor dang jor pa kata kajing khayiding ngarula dei we na ki balapan ngat bun ki ding hagas snem nyo pu perang ala ka ngaap ya ka resort joga jeng puli engineer jonga tingawa ngalawan hang tai ha kai katai ka senong dan kuai ka senong ngala le tau yi kiti gideng la don ko basan spatli ipa jungi iwai ta klau to hak to ko por ngam sutu ya ka jeng koridor jong kan ka klau tingala le tau ngala le ma hi ban pengat onda ngala perkat menta hagini gisnem hadin bakalakang ke Supreme Court ngasutu bakalong kalek ya kabadai om dai baki le du smon ni ginong senong dai kaneka United Nations na du snem nyopuar hapo kajing yalang jongka hapo Stockholm kanong ba jongka ri Norway nadu kato kapor kiladon kajing ima ya kajing ya state jongka de kajing penjot de hakata kasnem ru ka team kadai kumni only one art tang kawai ka pertai
tang kawai ka pertai menta hagan ne ka senamru kawan biang kan ni only one tang kawai ka pertai te ki breu jong ka pertai ki rustat ki ni kiri ki balastat ba ki la persang ban le sa su banai ban le sa su mars ban le sa sate ka hau kata ka jaka ka bom don jeng tan chapo handrei ompat la don bala sa si te yo si handrei banda sa slem te em kane ka mariang kamut ka jinglong hang te kamla ban kersan slem ya ka jing im tengi don tang kane ka pertai ngimla ban le sawai den ya kane ka bangi don tang ka wei kamut kane kamram jonga kamram jong pi baro ban penne kumno la datang mga marway ngan tung ding si hajar baro yatung la le kamuntoy handai ka don kam ye we pi we ngam ngas ngode ban penken mau yang baro khoj nangi ngi dei ki batip baya ka perthei la sena do blai te ngan penken mau na ka kitab Genesis kalonong ka banangkong pinpet ketu ka dekhot ka ba arfu pra ka ong ublai ula ai labu yang ibalong kinong sensar ngi ki briu ngim dei ki bakhlan tam ma ka perthei handrei ublai ula ai boring ibalong kinong sensar ban sensar halor ka soin beneng ban sensar halor ki dok kha abo ong sensar halor ki dok kha kamu sensar halor ka duriau ong sensar halor ki sim beneng kamu sensar ya ka soin sensar halor baro ki bapar ha ka khendo kamu ai bor bengen sensar halor jong kini